Kublai pibro, ngidei ka sur jong upai ba, hakani ka episode ka basan, minya crunch pang, ka education, lanika, jingpuli puthi, hakari Meghalaya jong ibro koi. Nado menendai hentai, ubriu, uwad bahaya ka jingnang jingstan, bat kumnuru, bansa priangya ka, jingnang jingstan, shakiwai deki para briu. Kam tam hakani ka juk jongi ka bamenta, kat nongi dan kami ka jingnang jingstan, bangin long ki briu ki basyam pang, hakani ka pertai. Timenta inya phaipan shaka education haka state ka jungi hau artrik jongmi arajar kapra u education minister jungi uang educational institutes should not profit from admission fees kapamut baki niki education institute laniki school laniki college laniki universities kim day manyono naki admission fees di balipat Baya kini ki form admission, jongki school, ba jongki college, ba jongki universities papir. Ki de ki hakidor arspa, laispa, sunspa, newspa, terter. Ki don ki school, ki colleges, ki bade kini ki form. Ar lai benai, shwaban plat yak admission. Bat ki kini ki khwa bapli, bat ki student ru. Ki thiet kini ki form, warlada. Kim tikna, bakin yon yam yak admission, hakita ki school la kita ki college. Sanpo person na kini ki form, kim dan jimentoy namar ki babun ba ki kana, kinum yo admission hira ka to college. Namar ba ki tunai ki marks la kita ki percentage ki jongki. Di balay pat ken bakini ki school la kini ki college, ki pen mi de ki pau hajar tali kita ki form. Lada haka school la ka college jongki ka don admission tang naman ta arspa ne la spangut ki kana. Te ken mo PCA se padba, lada ka wei ka form ka shongdor lai spa ne south spa tengka ba lada ka wei ka college ka pen mi de ki hajar tali shu ken lada ka pen mi ar hajar tali ki form ru. Kini ki college ki onong hapo ka shi pau lak tengka tang ne kini ki form. Ki form ki ba shongdor tang shi pau la ne kharsang tengka lada print iwei. Ba lada xerox ya kata ka form ka ba print hakador ar tengka ru. Kita ki form kin shongdor tang kumba ar ne la hajar tengka. Namanta ar hajar ne shi hajar tali ki form. Kini ki college pat ki onong ki polak. Ki pat ba jungi kim smooth ho ya kata. But day mangi hi bai lad ba kini ki school but ki college. Kini yo man pelong business na ka ba day form. Ka jingkali ka bangibu ha kini ki schools but ki colleges kalong kanigin. Haba pi tip ba ka school jumpi lani ha ki college ki jumpi. Pi dan si tang na mata arspa ne lais pangot ki kana. Pi day ban print form tang arspa ne lais pa tali em. Lada pi kwa ban print tam ru to print tang si spa tali extra se. Bali ban print form deki praspa deki shihajar deki khatsan spa tali. Bali people long business tang nagani ka print form. Ladangi pai pat shaka fee structure lani ka jinglut na matai wei kana ban puli ha kini ki college. Da kumno kan lut bin aka arpuk hajar haki babun kini ki college. Naka benta ka class 11 but arpusan hajar tam. Naka benta ki tu bakwa mle ki bachelors. Lada fi pet kini ki fee structure. Ki babun baha ki kme ki khpa. Kam ki kme ki khpa ki bawan na ki middle class family. Kim kot board ban siw ya kata kapisa. Hakani ka juk jungi menta haba pass class 10 na class 12 ka khun lani ukun ki ne ki kme ki khpa bapli jong ki ki khana haka jaka bakin kamen bakila pass ki khun ki jong ki dap daga jing smosi bat ki jaw ko mat kthang namar babun na ki kim kot bor shu ban ai ya ki khun jong ki ya kata ka jing puli puthi lani ya kata ka jing nang jing start bakin yo ban apply hakini ki college ki baba haka sor jungi ka daw ka longba ka kamai jungki ba ka jingyo jungki ka long ka barit tiki hapan perkhatan bakin bu ya ka jaha ka mit ne bakin penlut ya ka pisa jungki ha ka penang pen start ya laki khun ali menta nginya pet ya ka per capita income lani ka jingyo ka ba shibanai jungki yengki san ha ka ri India jungi bar ha ka jala jungi rukumju kat kum ka jingtho ha ki kot khbor the economic times but ka times of India ha ulai poi tarik jung panai mi araja kanyo ka per capita income jong u average Indian lani jong u ta u common man kalong shilak lai hajar arspa khatkandai tengka ha ka shisnan ka bumut bo average Indian lani u common man lani ki yenkisam ki bayo e ka kamai pa biang duru ki kamai pra hajar androspa shitengka shibnai bentala langi phai pan ha ka jula Meghalaya jungi nginyo iba ka per capita income jong pagba lami jong ki yenkisam haka jela jungi kalong new pukundai hajar lai spa lai po art tengka kani ka dika pelapan I daga Reserve Bank of India haka kanyo turik February ar hajar kanyo kabamut baka per capita income jong nong Meghalaya jungi ubalong uriu pagba shimet kalong hanriu hajar hanru spa katwe tengka shibanat tilada kikmi kikpa ki hapan siyo kharsan hajar sisnam nakabanta ka by college jungi khun jungi tekin sa tang katno kin sa tang hapo ka hanru po sawajar
ka jingyo jong ki ha ka system ladangi pet ya ka ni ka per capita jong ka state ka jongi ki pimot boy ka ni kan rup 100,000 tungka ka batam na ka jingyo ka jong ki ha ka system kin la ban pendam la kin ha ban siu bai wai ka bai ka bai lat ka bam ka di ki jan ki nat bat ki we de ki jingnan kam ha ka system ti per khat le mo pi ki tu ki yeng ki sem ki bam dan shu yo ku pa la ni ka kmi kumno ken we na ki la ni ki ta ki single parent kin pendap ya ka yeng ka sem ka jong ki per khat hi mo pi ku pat ba udok usuk en em kumno ki khun jong ki baduk basuk kin yo kumno ya kata lat ban puli hoit ki khana ki basa hasor te kin yo kin ban puli ki khun jong ki kmi ki khpa ki batri kam sarkar kin yo kin ban puli ki khun jong ki officer jong ki minister jong ki ruhe ruhan kin yo kin ban puli om tang hasor jong ki henry ki yo ban puli shabaru ti ya ki khun baduk basuk ya ki khun ki bomdon kmi don kapan le amno bret no ya ki de stang ha ki government college ki bala man ay ki ya kata ka buk siar henry ki khun baduk basuk bapli kim yo lat em ban puli ha ki government college namar balai namar du na pala dem ki government college ha ka jila jungi kan long tang jing pos miu ya ki bakin yo ban puli ha ki college private le ladangi pet pat ki school niam ki bapher itnat baki ay kata ka buk siar ya ki khana ki baduk basuk bakin yo ban puli la ni bakin wan na kita ki school meet bakin yo ya ka jing nang jing start ki babun ba ki school niam ha ka jila jungi parok wai ki bale ba ya ki baduk basuk ki ba ay ki ya ka lat bakin puli ha ki school meet ki jongki Henry na pi pet pat siya ka wai ka banta ya ki babun ki school niam ki badon ha sor jungi ki long business ya ka jing puli puti namar ki yo ya ka kabuk siar ban kejit na ki tu ki kmi ki pa ki barus pa ki ba pa ki khun jungi ban puli ha ki ni ki school rem ki jongki ki school niam ki badon ni ha sor ka bai school jungi ka poide ki hajara ka shibanai ka bai admission ka annual fee ka poide ki po hajara ka shisnam but ki wei de ki jinglo jing sap ki baret paria lada ki long piet lada ki haban thiet ki school magazine lada ki long ki concerts ki ba pher but ki wei de ho ni sung tho ba ka jinglo jing sap ban pen phai ki ni ki school ban pen ne ki ni ki school ka long ka bun shisha ban siu ka bai tulop nong hi kairu ka poide ki pholak ka shisnam henry lada ni par khat ki ni ki school te ki don em da kumno shi hajar ngut da ni khat sans pangut ki khna ka school ko jong ki na du class nursery ha du class 10 ti tang na ka bai kot tang na ka uniform tang na ka monthly fee tang na ka annual fee tang na ka admission fee tang na ki computer fee but ki wei de ki fees ki ba phau jatali kan jingyo ajgi ni school kan poi be ki crore ha ka shisnam tina kan ka jingyo ajgi ki la ki minus no ek tulap ka pagi sil gi no hikai ban na ka banta ki kam ki barit baria ki ba ki pen bhai ka school but ki wei de ki dang yo ka jingyo dong ka bupun om bangi khangi ka jingyo nong ka jong henry to ma kin dia to da par khat lam ken yu du suk da par khat lam ken ki mi ki khpa balai bu phi bui ki admission fees ha ki school ki jong phi de ki pho hajara ka sisnam balai bu phi de ki form ha ki school ki jong phi lani ha ki college ki jong phi de ki pho hajar to li ha ki por admission bon na ki school but ki college private ki de bla seng de ki missionaries ha ki por mun chwa ka thong ja ki ka long ban pen sapriang ya ka jing nang jing start sa ki duk ki sup but sa ki wei de ki jan rio ha sa tolak ka parthayam ki ka jingar pa jangi ki pa ba ya phi ki nong pet jing ki school ba so bha trai ya ka kam jing phi kum ki missionaries kin wanong par khat tang ya ka pisa ba de ka jing yo nong ki don ka tu ka ne tali ki ni ki school ni am ki school private ki ba kali ki mi ki pa jing ki khna ha ka por be ki let ki interview na ka banta ki khun jing ki ni school ba la da ki ni ki mi ki pa ki don bor ne ki kot bor ne am ban siu ya ka ba school jing ki khun ki jong ki shwa ba ki yo admission na ki ni school balai pi pet ben ye ki ni ki mi ki pa balai pi kali lorni ye ka jing yo jong ki mi ki pa la da ki kot bor la ne da ki kot bor ru kismu thu himakiam kin jindala one rem ban pan admission ha school ko jong phi tismu pha wanum insult dani wanum pet ben kin ki mi pa ki update ang ki khun standard ki khun high phi ki khun ruspas ki ban yo ban rum ha school ko jong phi ki khun ju ki duk ki su ki khun ju ki kmi ki ba shukar sha siliang ki khun ju ki nong de sha ki khun ju ki nong bala kim long ra ban yo admission ha school jong phi ha ba phi de ki missionaries the le ka kam kum ki missionaries isne lam ki wai bo ya ka ba school man kot lang baro what new ben ye ki brio balai ba ki school government ki jongi pada ha ka ba school ka duna ye ki ni school private yo bali school tang ki khun ju ki officer ki khun ju ki minister ki khun ju ki he khan balai am don jaka yu du su haba ka sarkar ka thau ye ki ni school na ka ban tau du su bar ka shimru ye ka ba school ka duna ti balai pada yo admission tang ki khun he khun han suda balai
namar bah kum kini ki school government dan daga syllabus ka babah kum ki ICSE bet ki weda tika bomud ya ki khon ki badok kim longra bekin puli ka course ICSE ki amun puli tang na kembos balai bah kini ki public schools lani kini ki school sarkar ki school jom ka government yo admission tang ki khon jom ki he ki han yu badok nyelem no bret sa ki school dong kondong o badok usanyon yo eke ka badai ka hok ka jomu ki boros pa pada ki dang sa ki chitshu ki private school ya ki brio baru spa te kim sngwe ban penlot de ki paulak nam ta ki khon ki jongki yo baduk pat bun kamai tang siting karo un hapan penjau ya ko ban mir bat sni ki kimi ki pa ki bas mutu la dei ka pore ki bakin form no ka kanja association la ni ka ta ka parents association hakaba ki la ban yat persha ya ka jumle chumi ki school he school han hakaba ki la ban race ki complain ki jupki la da ki school ki pen mi palat ki admission form ban tu nu pat ba la da ma phi ki kimi ki pa phi yatli de pen la bet ban le persha ki balai ba ki students union kim pet ya ki mat ki badon kam haba phi de ki student union di tali kam na bonta ki students what ya pen bun kam ya ladi ha ki tu ki kam politics bet ki kam himasima la don de ki wi pat ki bri bon pet ki tu ki benta ni karpat ya pi ki student union ba pen pet sha ya ka jingjen char jom ki nong puli ya ni ka challa jom ni pet lem na komenta ki student ki baduk beso pet lem na komenta ki ni ki issue jom ki students la da pi kwa banyale na mata ka chat ben riu ya ki na mata ki hok ki badai ya ki na mata ki students kani ka di ka jing karpat jom ni ban ngi karpat rukum jo ya ka government bahkan pet ikini ki mat ki badan kam na ka ban tau pat ba to so priang mo pi ikini ka khubor kanang bangin dobla ban wanra ya ka jingkala na ka banta ki khon ki kti jungi bat ka pateng ka jungi ka ban sawan khublai shibun lanu ngin kindet